Kani ketika batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Ka Ïing Bishar bahakli edu jong keri kata ka Supreme Court lingba ka bench jong Justice of India S.A. Bobde u Justice S. Abdul Nazir baru Justice Sanjeev Khanna haka hearing kabla long haka arpu artarik u kelalingkot arhajar arpo Halor ka Citizenship Amendment Act ka Ïing Bishar ka klempat ngap da ka Bishar bah yaki AKA hapo jong ka act namar bala bon ki bidang file ka petition bat haduk mentah ladan chispa sau li ki petition bala dep file tangba ka sarkar pedeng kam shimpat file ka counter affidavit jongka Halor kini ki petitions baladep file baro ti kumta hadien baka Ïing Bishar kelas ngap ekini haka arpu artrik ukelaling kot arhajar arpo kala aipor sautayo ya ka sarkar pedeng man pendap mardor ban file ki jubab jongka Halor jong kitu ki petition baro baka empat jubab nangta haka wei ka liang ya ki petition jongka Assam ba Tripura kan sa ngap kerpang hadien artiyo Halor ki issue ki be seriem ki jongki ki wakta e ke jela ling ba kan CAA kekut kala pen ngap at syashkoru ya ke jingpan jong ki petitioner ban Bishar ya ke kam ling ba ka constitutional bench ka bamut ka bench jong ki judge ki bekam Halor menta ya kan ka case la pen bet ban syong Bishar Biang hadien sautayo bat ya ka por la shubu menta kelempat pintikna haka laiterik urempang arhajar arpo Hadin baka Supreme Court kala ngap ikan di petition ya ka jong ka Assam baka Tripura kan sa ngap la ka jong nomor bikidan pat issue klabu ikan ni hadin artayo bata kamta jongi kiwe kala ai for south tayo ya ka government bakan file ya ki we pat ki affidavit ki bangsa Halor ki petition nangta bakan dia ba ya kani ka petition in ngap the constitutional bench net no de menta ka kuat kelas ngap badu mene ki argument beroper but midon ni kata ka positive side ke bangi in ba kan jingpi ini ka kuat ba hadin south yo kan sa decide ya kan ka matter ladakan pa sa constitutional bench na kuno ban decide ka bench ka bakam Halor na ka menta ban decide kan ka CAA ka ba ni la file persya